Hadin bagi bahyeng bat kibakam saki ya ka jingja ha ka step arpo pratare ujelleo araja arpusan hapdeng u Gedwin jerwa bat u job majau kila mi shakmat ban pensyai baka jing ujor uba Michael Dunai urang ba snong ka Mawkisyiem persya ya Gedwin ha ka sitere unai tung araja arpusan hi kam Ïahap setia bat ka ei ka belaja menta kaski ke arpo unrio terek unaitung araja arpusan Batkular lingdo nong lightru ulam mi ban Kynnoh bau rang ba snong ula Phah soikot yu da ka Mawkisyiem kabu ya ka jing Buaid jong u kumban syukdo ha ka jing Mudui dau rang ba snong haso ara police station la Kynnoh bau Gedwin ula sho yau job majau ha Ïahap bat ha ka ju kopor ula telasi bat kop ya ka jaj majau barokawai ban ya pen ibor bat ha ka takapor ula thmu le klamakor yau job klam de buram sho yano ki badan hajan ha ka takapor Hakatiga jimudoi la mi pat ka jing Kynnoh baki pulet haka lai tarik unai tung araja arpusan kila bom jam yau Gedwin hadu bo undaman saw. Henry ki bakam saki kum ki long kemi ki badan haka por bajia ka jing esho kila ong. Bakim la ban pediang ya ka jimudoi urang ba snong bat ong baki don markman haka balo sudan ka jing esho Buaid ka jing kho si ka jing kho sang bat kam don kum kata ka kam klamakor. Batkular ha ka jing tho sa urang ba snong ha ka arpo artere unai tung araja arpusan ula ong baka jing ja ha ka arpo pratere ujelleo araja arpusan kam long kumbala Mudui da urang ba snong ubala Phah soikot yu ban long saki lingba ka ujor persya yu Gedwin ula ong bo syam la puli ya ka jing ujor bat kumno la ujor persya yu Gedwin paula Kynnoh bo urang ba snong ula ya lambakla ha ka bala wan shaw yu na yeng dau andru bat ujob ha ka por bo Buaid bat terwa pisa yu Batkular ong yau rang ba snong bo un pendam ya ka jing soi jong bat kwa ban saki lam ler yano ru Papelong yang abang ai dengan ni jing tho so urang ba snong ka arkwar tadeng bana ban nyo raja rapsan namar kladon ka jing ja ya so patlasi ya Mawkisyiem ka pratare bana ban rio raja rapsan namar hate ka jing ja ngarung ai ya don lang hate ka si Ndai ha ka jan miet jong ate ka hikas ni la yalam yang adu ba job majau ban le sa yin snong ka podan miet ha kan ka jan miet la ya lang manga ti sup job bat urang ba snong Mawkisyiem ba Michael bat ula Phah san yang ha ta ka kon bangam tiap la tho ayu ha po jong ka bat ngala ong urang ba snong bangam tre ban san ya ka namar ngati yo kan jai e yang kham tam manga dei na ka long yeng ka baduk ndai urang ba snong la penbor ngalasan ya kata kot hakapor bangla Buaid atan ndai ha bangla yo sneu ha social media halor jing pensya urang ba snong ha ka ba ya dei ha te jingja bakala don kata jing le klama kor jong Gedwin jerwa ya uba jom ngaso kendit namar ngamiu i bakal long kumta te halor kani ka benta ngakwa ban persai pada ba lada ka snong ni bor ba halor ki khot saki yang halor ka tu ka jingja bangan omelet satya namar ya ka kot ka ba lasan ru ngam tip i ai halor ka nu dem namar Mawkisyiem la pen i ha nga la tho umnu ha ka tu ka kot ba urang ba snong ula Phah san yang ban nga ai ka ni ka siti bangakwa ru ba urang ba snong unwang no ya ka san kateng jonga ha ka tu ka siti namar yo kan dei ka badon jing dei bat ka tu ka jingja ka ba men na ka atupratare benar-benar aja san mangam kwa bansa yang sakilam liar nak benta jongnu ru klem dadon kem da de jingsia nakal yang ke kemi Batkular kalau ong bakalong ke besngusi bau rang ba snong Phah soikot yo khun jongka da ka Mawkisyiem kabu yo hapdeng ke jing Buaid ngasusi bantiep yakani ke jingja haba ukun jonga uwan ya thu baki yalam ya u syayeng dong bat ban Phah san ya kata ka siti kaba tiep latho kumnu hapo jongka bat nga kasyan ya ka jing ong jong ukun ba omelet yang sakilam ler lada kata kandon ka jing ya dei bat kata ka jingja kaba laja haka arpu pratarek ubna ban riu usnyam arhajar arpusan hamau ap Mawkisyiem Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F haka bam bangibam dunaki eki bate ye kamet
Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.